Kum ki khun Khasi kiba im kiba shong ba sah hapoh ka jylla Meghalaya, kaba dei ruh ka ri tip briew tip Blei, ka ri kaba shong da ka dud bad ka ngap, bad ka bym don kano kano ka jingïakynad naduh kham ki snem kiba la dep. Hynrei ha kine ki sngi kiba mynta nga ïohi ba katba nang mih ki sngi, ki jingïakawang kti, ki jingïabishni markylliang ka la nang jur. Kata ruh para ma ngi ki Khasi. Wat lada ngi dang dei tang kita ki kynhun iba dang tang shi dana lane iba dang tang shi troh, hynrei kita ki jingïakynad, ki jingïabishni iwei halor iwei ka la nang jur hapoh ka jylla ka jong ngi. Hato ngi don hok seh mo ban kren ïa kiwei ki kynhun lane kiwei ki jaitbynriew kiba wan ban shong ban sah hapoh ka jylla ka jong ngi, lada ki leh meng lane ki leh ba heh? Haba wat para ma ngi ki Khasi ngim lah ban ïa sngewthuh jingmut, ngim lah ban ïa tylli bad ngim lah ban pynïadei la ha kano kano ka liang ruh. Bad kane ka paw hadien ba kawei na ki jingthoh kiba la saphriang stet hapoh ki social media, kaba la kren bad kaba la kynthoh ïa kawei na ki kynhun balang Khristan. Ha kaba kane ka jingthoh ka la ong kumne: Ki balang Katholik Khristan ki pynshad Paska, kaba dei ka shad niam Khasi, shad suk mynsiem u khun Khasi Khara. Ki ong hana ki pynshad Paska ban pynjanai ïa ka niam tynrai u khun Khasi Khara. Lada ki mut shisha kumba ki kren ban pynjanai ïa la ka tynrai u khun Khasi Khara, balei pat kim ong ïa ki niam Khasi tynrai niam tre, to pynskhem bad pynjanai ha kaba don ban long, hynrei ki ïalap ban pynkylla niam. Kane ka long khongpong bad ruh ka dei tang ka strategy ne ka buit ki balang Katholik ban pynngop, an pynbieit ïa ki buh u khun Khasi Khara paka kiba bat ba ksoh ha la ka tynrai la jong. Bad shuh shuh ruh kane ka jingthoh ka mih hadien ba ka la don kawei na ki shithi kaba la phah da ka niam Khasi tynrai sha kawei na ki kynhun balang Khristan, kata ka balang Katholik hapoh Meghalaya, ba ki la ong ba ka la don ka jingpyndonkam ïa kata ka sur jong ki niam Khasi ha ka jingshad Paska. Te ki la phah pan map ïa kita ki nongïalam lane kita ki bahalor jong katei ka kynhun balang, bad ruh lada kim pan map hapoh kane ka taïew, la ong ba kine ki niam Khasi kin ïaid shakhmat bad kin ïaid katkum ka aiñ. Bad kaei kaba nga kwah ban pynpaw hangne ka long ba shaei kein ka lawei ka jong ngi ki khun Khasi lada kum kine ki jingkynthoh markylliang ki don, kata para Khasi. Bad ruh dei lyngba kine kein ki jingkynthoh ba markylliang, kata para Khasi, ha kaba kiwei pat de ki jaitbynriew ki dang peit siar bad ki sdang ban ïuh roit ïa ngi ki rit ki ria lane ïa ngi ki Khasi. Wat lada ngi dei kita ki trai shnong, ki trai ri, trai muluk hapoh ka jylla ruh, hynrei sa tang katno bad sa tang lano hi ngin kylla long shisha kita ki shakri lane kita ki mraw jong kiwei pat de ki kynhun lane jong kiwei pat de ki jaitbynriew. Lada kum kine ki jinglong ngi pynpaw iwei halor iwei. Te namar kata kum ka ri tip briew tip Blei, kum kita ki para doh para snam, hooid ngi don ha la ka jong ka jong ka jingngeit. La ngi dei kita ki niam tynrai, niam Khasi, niam tre, la ngi dei kita ki kynhun balang Khristan bapher bapher, hynrei to ngin ïa burom markylliang, to ngin ïa siewspah ïa la ka jong ka riti ka dustur. Kata lada ngi dei kino kino kita ki kynhun kiba ngi ngeit ha uno uno Blei ruh, hynrei to ngin ïa burom namar ngi dei hi ujuh u Khasi, uba ngi lah ban pyndonkam kajuh ka ktien, uba ngi lah ban pyndonkam kajuh ka jingkren, kajuh ka jingrwai bad kiwei kiwei ruh.